oi ke Khynnah kepala jak na Dieng mentau kembas saus ngi ai. Lalap ya ka deki nong syong snong mentau karta. Kadai kepala tip kerteng kum ka pendap lin thong niba ka basyong bat sa ka snong tendrong riang khong Mawchynrut Wkhd district. Kun jong ka kong ayu lin dari badu ba bi syang piliang. Laong bagatai ke Khynnah kala jak na du arpu arterik unaitung arjar arpsau. Bat ka telong kubor ka itu ba hadin kinong syong snong. Kilapan long ka jinglet wat ya ka henne ka step jong ka arpun ruteri ku naitung arjar pesau. Hakapor kumba shipau ba jimen step lalap ya ka met jong ka daki katu kat ne kinong syong snong kabala Sdien Phasi daga jan Wkhd Dieng ubadon harut snong. Na kaliang jong snong kalapan tip marmar ya ka tega jingjia sya kipulet. Bat kipulet ru kilawan beran sya ka tega jaka. Ban perlong ke jing tokit ka babenia bat ban le ka badon kam.